di maniap ula sim ya ka jingyap baru ai ya kata ka jim ka jiu hangi ula pang ya ka ding pna ula shitam ka matchu ka la chocolate ba kam dan ka weipat ka jingpang ka ba kam kraw ya ka jingpang ka ba utrai usha kam dan ka wei ka jingkin chut ka wei ka jingkta ka ba kam kta ka ba kam pang ba ne ka ei ka utrai usha ka ding pna ba nang tai na ding pna upalat ya ka jingkin kia ani ini di kong ai hun lang nong rum ini thu e ka e ka bu trai ula le e ha ki di sngi pila man ya thu ka we ha ka pol ka ba nga syakri yu trai ngam pat step yu trai ngabuan ki jing e ka jing janda ngana yang na sam kat ka bang ang ayo ba ngam juk slai ngam juk perwa ngandala ya poi ba iban kentio ayo yu fun basau dan ka jing panghan dia hadin kata ni ngelakut lah namar balai na yang kem ai pisah syua namar ngam ju nang bangan trai kono kajing trai mang syuap bitang na yang lai snam ngasumari utau kuan basau hadian kata ngasyene bitang kajing duai namar kajing lot ki babuan ngamla ci sen le chimdoi ci pho khasan hajar ngha ban sio ngam dan pisah namar kilak pha syabar ngai ngam tre hadian ki ong em dan kam la ngam tre ti ong em ai ban puai ngong em ngam ai hadian kata ngaya skri utrayong tengah yo jing pun kia te hadian kata kat ya kisna bang nganang mat kijing jendar ngam sim lakan randian ngaya ne ngaya skri kibuan kibrio ki bakran bat ki ba iban nya tang bang ngam ju sngap ngayang bait pa utray ta hari hakas ngi ba ar ngadang mut lej bible school kajia ka aksiden atay po dan kiti hajing isang aday bangan yam hari nga aingo utrai ngaras muthu ba utrai udan te ba nga namara kapol ba mas na aksiden kata ka kali kaya neneng la de bandrung hakrum jong kata ka lokal hari nga nguthu ba utrai ura panthia yang asanai ta hari nga shu men saw tang kani krung kadat tang sha su ndru sai ti ong doktor em banle ni ka kli ngam tep ka ai nga namang le skor ngam tep te ngam dan pisa ong pimdan stingkaru ngam dan ong em pihak banle ta menen ngadang yalai ba iban kentio nga yalai sha sibel namar ngam tan pisah tang sia jar ka ta ka jingle ka tes ka kli ta karam yang anga ya yang yalai lalai sibel le sibel ong em kong hanai ngim dan kum kata tes kilai ba watlan ong watlan ni ngam dan pisah sia jar tingka ngan le kum nota ngable uni uspai jong kan rendang ngable tes tang alai lakalai ken dala alai yang le anga fidan pisah ngam dan tengah sangat pas ngak pinle ngan le ala kale ngandala ale ndala dei por ngan le ti ong hapsiu pisa syam te ong to nong tho em pom khili le swa sa on siu dalawan ngandala awan na tam hapsiu tang aspa tingkah nambar ka dei ka baram tam ari ngaingo yu trayang bau tray dan te bang bang syam makaran kita kidawai am bau tho to doktor ni ngalak lumar khli namar bang ong kat kini kidawai ka jingram kidawai ma kumno tangan di kat kini kidawai pisa nang nongan yo haringa thiat dawai takajing thiat dawai ka badai ban poi deki hajar haringa lusan spa tingka nga aingu ay try mo bu dan kan iro try agani ka sngi wan ro ban ya shimenta naka amiet ke jong try tading ta ngi wan daga donot ka bla pin kre ban ngi khmi len tiru ban yo ai nagane ka jingkhawai iro try fitem kaladon ka we ka jingkhawai try habuladon we brio la yam baru tahu beriulah biang nama rudan ke jingkhawai try. Terpeleng abuan ke jingkhawai try. Ubaya beru amen. Bat kala jaru haga skinen kong jong ketayo. Tunya puli bat ngah kani ke por ya ke bangila ban syamru na ke kam ki apostle kani kala nong bar po ke dekat ke banyo. Ga Bible kong tiya ka skinen kong katayo jong ki Jew kadai bet ka ski Sunday jongi tiya ha ka skinen kong katayo man bang ilaywan ya seng ya ka ban kedia pu pol ya lap haki bon select no la shai tiya ula penslim ya ka jingalap hado shiteng senya hani ka ong man ba ngilawan ya seng ya ka ban kedia pu kabamot kilawan syaga jingkhawai utrai. Tading tau pol ru lawan bulaya lap haki kai ka bajang ni kadkhot ka pra kong tiladon shibun ki syarak
Hagata ka kamera ka ba sejrong. Hagaba nging ila yaseng. The way samla bekerteng Eutychus. Ubala syong hagata ka jingkhawai. Ba ula syok samtia alengai. Ya kat ba upol udang kam yalap slem. Ula kelan na kata ka ba yok tia. Bat ula hap arsut. Na ka ba lai mala bala rayap ya Kababal gitu. Uniu kena pli trai tip mo bun kamro isngi trai stom anda abo pol uya lap lapoi steng senya umla akardasyo kakmat jeng na trai kala sat le se udai ru bam jupet miet ma dan kibri bam jupet miet ngakan mau ngilek senong kendong baladum kila tia no swaban mi kasngi kila yakhe tading ta kini Kibreo ki babon mau sedikit tan nang kendong la dangi ki pastor tengi poimiet de syong ni keren mangi khmat juki Shillong mene ngi susun ai ki mangi su tu adien plan kini mdai ku mangi kini ki kibreo ki thia kloi nyo baje la thia bamja san baje ni te bamja step san baje kini ki bamja miet san baje. But kumta Eutychus let's say udai Nongkhryiem lane udai bokum kita let's say mo ubam jumlien man pejmiet taba upol ya lap shiteng senya umla kardasyo kai ka bajau ha bejran nang tinajrong sak sti sepo but ulayap sibo dan kum kata ka jing jaha ka jieseng te dan buyok tia ha odok bandayap Ringa aingu UBA. Haba pidon na kajiyaseng kaba penim pidahap ban yap ru pinum yap. Amen. Iroi try. Ngakan mau isin dan iwi ba. Mentati imdan sobat ngi ilalait baru try. Iwan just sing your heart attack hajiseng. But ani ngimtip bade heart attack ila kelon baik. Mulai yap ni tengia duai. Iwan cing imbiang. But aba rai sa hospital em ki doktor ong ki ong hana kumno ni ubri udang im. Ang badan hajiseng. Lada don hayeng layap. Tamanamar budan hajiseng tadeng tau im ba idang im adu sanrius nem hadin ba isa klat no. Tagadi kita ngi aingo yu try ba habau Eutychus udan hagane ke jiseng kriya kpu uladai ban yap tang ba namar bodan kata ka jieseng kedia akpu ulalaj im ka babal ka ongom no ti pol anda ulalaj ihar dem halor jong bat haba ulakan tup ya ulaong piwat kuslai namar ka mensim jong kaladon ha pol wang wat kuslai wala daw layap henreu im. Amen. Ladaki prabanget ki don lang hagat agasngi ladadon ki bampat nget bahat rakin ong pol la biet imat. Fikan mau misi sin ru bau Jesu le rung hagayeng ga jong Jairus kene khlung kene khna mo ka layap. Kene khna ka layap habau Jesu rung yeng Jairus nado syaba kin wan si yeng man bau Jesu la dapen khia itu ka brio ka pang mi snam khat arsnem hagatu khlip mat on da bau Jesu dapen khia itu ka brio ki wan ai khubor baka khon jong pi Jairus kalayap dan kam shu an pinstam yu kanrat banwan si yeng uji sung sungai worship ting sungai empat yap ne khon jong me banin tau Jairus ong oto empat yap totong nyalek ni ubri bon layap tonna la poi si yeng jong Jairus baro gilas dang me ya mangta bat hapo Israel kiju simwai te kinong yam kenang ban penlong ni kata kayeng ka basnosi kidayam da khat shuai ro ki shuai ta kinong yam ki yam kinong ya nang kinang ban kun ot kinang ban ruai haba yam ro dan pastor sin YouTube ba yap itai sinrang mo ilok yam bayam kata kalok ikumba ntep lang no ya karo namar ba kala dambe hakata kesenduk ikumba kan runglang no anta senduk hi henry hadian arbenai kala yo lok biang dawai pan wow komai pi kata ka jingyam
Kumbaang mga kakitin parang crocodile tears. Siyam crocodile. Tading ta, dan bayam crocodile, dan ba do rumah, do Judas. Kumba Jisu lay do tedok. Tambah kata ke jing do, mendai ke jing do, jong ke jing it. Kadai ke jing do, jong ke jing syat kala. Tading ta kan ma bah, pej bah yo dan ba do ya pi. Yo dei ginong syat kala. Tading tangi ihang ni ba kita ki brio ha kaying jun jairus kilayayam namar la shuai ki buat anda bu jisu ang gani ka kena kadang im kiar khi perkat fi la dak yam do nut la trai mencur khi no ang to telah jisu ba syukuran bi bat kayam ba keran em hendai kini na kiyam mas nong jisu na kadang im kiar khi okey keladur hang to tapi kajing la balapalat namar la treni kia kata kador ban yam rukila ban rekir kila kidiki aktor terima ki aktor tading ta Jisu ang la biang kini ki aktor sabar baru rung ha kata ying baru ang itu kena kina ubeno ya baro usha ya kini ki laingut kisenran ke ju Petrus Jacob Yohanes berkemi berkepagi rung siya kata kamera banda larung kata ke kamera usang kina itu kena berkumtal kena kalaki. Kalau kum ni try abo palu ang ya kini kibriu uni udang im nga try bon ki prabangit kinong layap ten im kum no pat. Mo layu I dalam jong ka kemat layap la try la mi jertor try mo. Try la sai terlihat tu try. Ani net tip show jakum no terlah hapi petak amadan de. Henry Upol ula kentup ya ula syem ya bat haba ula kedup ya ula dem ula kedup ya kumta Eutychus ula imbiang haba ula la kiu pak ula la ban kedia iu tau kepu berkila la bam bat ba ula ya la ikren bat ki kamslem ha banda syai berngut haduk kat no hado dalam jan syai sendan uyalap upol namar bagani kadika fellowship kadika jinya keren kajinya selok bat kamtam kadon ka jingkemen ha kajinya kedia akpu bat kamtam ru ba uni ubalayap ula empat tadi hing tam lada ki syong jeseng hado dalam jan syai ru kia syong bed amen don kibri dolong jeseng kilapet baji syang katar tang shikenta ani kyang ke pastor ke slam pala beli wan jeseng tamu spin idur ndabi ki wan ka donot ndabi ki wan do ka mensim kim wan ha kata ka jeseng ban yo pediang ni ndai tang ban syupej ayo you try bangi iyang ni bau pol ha bau yalap kilaya bam ya kata ka jingkhawai try kilaya kedia kepu bar anda ha ba kilaya kedia kepu ngiu ihang ni bau neu brio ula im bola yalap senar hadola jan syai pi ladaya kenduk samla setenat dikenduk ta sipang arpang dikenduk samla li ta dayo berisni sungu tang sipang na unona kam tama pidan betau bait tadai ta habang idon badu Jisu bait am ladang isyong berisni rubang bet amen. Yo sengok tin chung su tiang wet. Darwaru su bang wet namar balai bangidon bat ubait. Ladang idon bo basyun tapi tak sipang lawit tapi boleh mlek no. Ndah bangidon ke jinga dai. Lang isong baro simit. Lajan sai berngut ki klem ki. Ki kita ki paj ba. Kilong kita ke jeseng ki you try but ki ru you pol namar upol hang ni am uang ano mansyo namar ba haban let no ba uang ano mansyo siya kani ka jaka siya ni siya potros tadi ta ni aingo you play ba habang idana ka presence jong play ni iya ka kamba aga jong try amen amen hakaladan ko ikaporo ba u Jisu ulami pat na jingtep ban anda ulami pat na jingtep uyayat begini kesenran jeng arngot hakata kelenti baro sisngi bat habakilayayat hakata kelenti sheemaus kata kade na kalenong ba arbusau Lukas pin iyang to bakilayat baro sisngi henrei kim itu you try
Baru segi kila ekran bo try kem itu you try Henry anda habau Jisu kedia yukpu la play ka khamat ke jongki bat ki to plang udah you try. Taka bomut aga jingkhawai you try pi bam ke jingkhawai you try ka khamat wakan jam sim jong fir kan pet no amen. Amen. Tading ta ngong vi don kibri kibong up ngada duai shwa bangan sung thu melech kong ke jing pen baptis bakum ta ter ngakwa abanong ifi shupen ka ngo be amen sto rai utrai la ong bahap kala ka mut kala be kala kum nom tep tang kala be ino agi ke barim ino agi ke bamen shwa ki jimlin basneu ino boong try ila ka ibe hadin nang ta ba di melech kong jing baptis lech la ka lech be na yong hadu anda sto henry namar ba pipila ko ngo handin pila shem ke jingkhawai utrai ba pinang snow tu pa di utrai amen pinito you Jesus namar how try bu kedia yo do kupu la play ka khamat jitu ni puli ke ni ka por mos tunat ni puli Lukas long ba arusao ka babel ke tu ingi hang ni ka ongom ni kide pointi hajan kata ka nongrit siya ka ba kilet util le yala de kum uban salet kam jingai tikile karpar yu ginaong to sa bat ngi na ba kalalong janmiet bat kasngi kalano te ulalet apo ya kaban salem batki kala jati haba udang shong bam batki haba ula shim yau kupu ula kerku bat ula kedia bat ula sam yaki onna kumta lapen pet yaki khmat jongki bat kila itu ya ute ula jano jar naki tading ta ngi pleng habo try ushim yu kupu haba ula ngo ula duai bola kerku ya do kupu bat kumta haba la kedia ya do kupu sam hakini ki armut ki senran lapen pet ya khmat ke jongki bat kiong ani udah try pleng bangangit ya kani kesngi apa bishim na kani kamiet ke jong try pinang yo itu shisho yo jisu amen amen kan mau ini ka way haga jingkhawai try don lightly gi ngi haban kan mau ini gi lightly gi ka bening kong do habang ishim ya ka jingkhawai try ngi kan mau ya ka jingyap try amen kan mau ge shkun mau tong buya ni shkun mau tong buya dan ayu hakading pna tading tangi haban sung to in a way haba ong ikan mau ikan jinyap tram dei tang shkun mau bu yap hakading pna amdai henry kadon sakai kai ka bakam krau ban yakata ka bagi shui hakading pna bagata kalong lada ngi snow to ban ken mau ya ka jinyap ka ju ngi ken mau ya ka ka bulale bar ka ka bala ja ka ka ding pna bar ka ba jaru ka jim ka jungi amen Uchisu wala dab ong lupa ya kata vi pulina lanong banrio jong Yohanes wong bo nuno bo bam ni kupu lene bo bam ni ka met jonga bo di ya ka snam jonga udan ka jingem halade wong an puli ki ting jong blai ka ong ni ununo ru bo bam ni ka do jonga bat di ka snam jonga udan ka jingem bam jikot bangan penmi pat yau hagas ngi ke bakado na bakado jonga kalong da shisha ka jingbam bakasnam jonga kalong da shisha ka jingdi jarbo bam ka do jonga bu badi kasnam jonga uyai sa hanga ban nga ha kumbo kupa ubaem ulapa yanga bangaru nga em daw tau kupa kumta uta ubam yanga unyo em ken danga Uni ulong to kupu bulan herna beneng om kumba ki kpa jong pi kilia bam bat kilia yapno andre jarwa bam no ni kupu unyo em bam jikot ujisu wong ikata uta bam bat uta ubadi bam ikado ubadi ikasnam janga udan ke jing bam jikot kamat kumno kata pi hakading pna utrai usha na kamanta jong no Shanam ta jongno jayu hakading pna ngajilap ikata na kapor bahakading pna lalang ipet da kamat ka bakin jado
Ngiem yu ai shui bet ya kata snam ka jaw na do kli do kejat. Ngi tang ta ka pan siget ngi tang tigi prek ya ka bala sa be ta ka met ka bala mong ke jong u. Le sing shu snow tang ya kata ka sur ka ba Ukraine na ka ding pna. Henry habang ibam ya ka jingkhawai utrai ka ni ka sngi. Nga nget bu trai un pen pau hangi ya ki ba kham krau ya ki ba kham jliu ya ki ba ka khmat ka jong briu kam yu i. Tading ta habang ibam ngin laban so to ba pleng kam kut tang ha ka ding pna ka ba Shillong kum to da ka ta ka ji ba kan jado da ki khmat ki ba kan jado Henry ka don ka meaning ka don ka jing trai ka don ka jing le ka jong blai ka ba jliu hado ka ta ya ka ba habang iwan ka jingkhawai utrai ngyo diang da shisha ya ka jing ka ku ka jong blai ha ka ding pna ka ba ja pi kum ba ka long tu singi ka nang ya kendo ngakli u ngonga me dei to ya thu ya ka jinget jong me ula batai ka ka jinget jong ngakli o ngamalai ji tu ka dur tu ding phna walong kum tu tu jisu la i ong me tep ka i kamut kum lo ka tu u ngam tep re kamut yu ka tu tang shi wala sa nar phna tu na tang sabatai u ngonga tang ngakli u ngonga uno blai uno blai ba man like crore ni ki blai uno ba kham it do ya me Umbakam itu yang try di mipa. Ngong am di kemikpa. Ngong ublay. Ubame me syakri. Ubame me ngai. Uno uta ubakam itu eme. Ula perkat entah jelang. Ungte ngam tip nuang. Tadi intang ngong malai itu kading pernah kum tu. Ong irung ingat ujisuru de ublay. Ong very good. Ong alada menget bu jisu de wei neki blai bu it do ime de jisu kade ke jing it ki me ke jong u ya me mar wan na beneng shekendo la i ka beneng i ka buram i ka khat u i lo digi baro wan shne ka kendo mangala explain yu hangta uhaban shim ya ka jaka ka jonga ba jong me bar uhaban penjau ya ka snam man sat ya ka pop jong me baro mar khli u shwai ka tong la dam yap man poisino Wangan tip ras ingan poi. Wangan pentip no ime mentah kesengi chano men poi. Tadi tanggal abatai sepang gading pernah ya kecik ke jong trai. Ani wong pleng bo it do ingat di tang Jisu. Tong ame pediang no Jisu wangan pediang no. Tulak pediang no kesengi. Amen. Udon kupa jong uru bapang ong melet sayeng melakon am tu ki kerteng ki blai baro ong oi lakon ong to khot no sok kerteng Jisu meto. Ong let sayeng khot na do do anut. Ya kerteng Jisu ben kia anu kupa jong me. Tagadai kata. Uba itu yang i umdan do weipat. Udai tangu Jisu. Hagading pena upan pau ya ke jingit ke jong uda penjau ya ke snamble ke jong but uda shimno ya ke pop jonga jong pi baro hagading pena. But fikin mau nganget ya kata kat ardo lai baji kalawan ke jingdum ngau kada dum hingan. Balai gedum namar hangta kekren ya ka pop jong ka perthai ka pop kam dai ka basai u Jisu wan syakane ka perthai ka badum barwang ngalong mangau jing sai jong ka perthai u Jisu wan bon kejit ya kata ka jingdum kenang bon ai ya ka jing sai ha ka jing im ka jongi ba kata ka jingdum ka kren ka kren ya ka jing leran ka kren ya kata ka jing penram ka kren ya ka jing tim ya ke kran ya ke jing yap ke kran ya ke jing susi ke jing kuslai ke jing pang jing crow jing stam baro ke kran ya ke tabat ha ke ding pena utrayam uba ya ke ta na ka banta jongi kadum mingau u kejit ya ke jing pang ke jongi ula pang ma u kejit ke susi u Jisu umdai uba sengusi in namar bangi sengusi usyam ya ke jing sengusi ke jongi bala tip ya u ko mutau breu jong ke jing sengusi baru bat tip ya ke khuslai finda puli na Isaiah san pulai kadakhat ke basao la ibenya u namar bala ibenya ngi do syaitan la pen lengkhut u namar bala pen khut ngi namar ka pop usyam ya ke jing susi haladi ya ke jing kuslai, ya ke jing pang, ya ke jing tim, ya ke jing penrem, ya ke jing leran, bat ya ke jing yap, u kejit halade, bat hadin bola kejit ya ke tau wong la pendap, bat wong la pendap ke syai ke dar ke beneng, bapitip, natai pat MUA hangi,
Why kumno in your access ya kata ke jing pendap ke jong trai. Kumno in your pediang ya kata ke jing pendap ke jong trai. Wong la pendap ya kai. Ula pendap ban penlong ingi ki balak kerku na ke jing tem. Amen. Ban pelaj ingi na ke jing tem ula pendap. Kenang bagi nyok diang jing kerku. Na ingin nyok diang jing kerku ngasa batai vi. Kumno in your diang ya kata ke jing em. Na mangi la dei baniap. Ula syem ya ke jing yap. Baru ai ya kata ke jing em ke jing uhangi. Ula pang aga ding pena ula shitam ka matju ka la jotlut ba kam dan ka weipat ka jingpang ka ba kam krau ya ka jingpang ka ba utrai usha kam dan ka wei ka jingken jot ka wei ka jingkta ka ba kam kta ka ba kampang ba ne ka ka ba utrai usha aga ding pena ba nang tai na ding pena upelat ya ka jingpen kia angi ngimkum no yo pedang ya ka jingpen kia apan sabatai Uba ya ke jing penrem, upelat ya ke jing penkesan, uba ya ke jing crow, ya kata ke jing mong, jing pang baro, kabang nyem song tenat, uba ala dia bat nang tai wahangi. Berpitip kumnung nyok pediang bat ya kata ke jing pendap ke jong terai, habang ibam ya uneu kupu, bat habang idi ya kena kesnam ke jong Nyok pediang ya kajing kerku kaji imjungi. Kalenti bang nyok pediang am kadai bangin pediang. Takadau Jisu ang piaban bam unu kadok jonga. Piaban bam ya kene kadok jonga. Piaban di kene kesenam jonga. Nama rawa pidi ya kata kabanganga pendep kadai pena pinyok pediang kaji im kajong pi. Amen. Kalenti kadai langba kene ka miet kabola pen krek yangi. Tadi taha bangi ken mau ya ka jingyap ka jum dai tang bus ken mau ra bangin ken mau ru banaka ding pena ula ayangi ka lat ba kata ka bedum ka jingyam ka jungi kata ka beshat de syakum kata ka jingyap ka wayangi ka lat bangin yok pediang ya ka jingker ku leng ba ka mi tadi tahu Eutychus ula yap ni jishang la de ban yap da ka ba yap shisha hendai namar ba ka dan ka JINKHAWAI utrai kila ya bam but Eutychus ulaim. Amen. Tadi yang tak kena kesengi, habang ibam yunukpu kan mau pibam ya kajing penkia. Amen. Pibang penkia bet. Namar pibam piodiang ya kajiem, pinyok kia kadok. Pidi kesenam, pidi ya kata kajing penkesan. Pidi ya kajiem. Mendai tang mengishkan mau, bau terau syak kading pernah, nginkan mau ya ke ai nak kading pernah sangi. Tading takkan mau bangim dai so Gibril ki bala tim ngidi Gibril ki bala kerku bangi yok jingkerku la bangi simentan kami ki jong trai. Kani kawan rak jingkerku ki jim jongi. Kani kawan rak ya kata ke jingpen kesan. Kani kawan rak ya ke jingpen kia. Kani kawan rak sisa ya kata ke jing kemen ya ke jing tengen mangidi ya ke betiang tading tak ke jim jongi ke tiang. Amen. Ngidi ya kan ika babang ngibam yu tau kupu ba klem tiat tading tang kila long sisa kita ki ba klem pop hakmat jong blay bon ki brio ki bam ya JINKHAWAI utrai ndala dep ki ong idang dei sa aki nong pop kata ka dei ka nyam ko kom ba spendap tang ki nyam ki kom mar ba kala dei ka program man le kata nang kwa ben tip ipi ni ka singi ha ba shim yu kupu Mendai kan yam gerukom, pibam menukpu, pibam ya kecing pen kia, amen. Pin kia, pin Islam. Kanu ana pernah fi kwa Islam. Kwa leit no ana. Kamu jong pi jirai this world is not my home. Nada kwa Islam, bangan yu i shua nengkong, ya kecing le, kecing blay, kecing tray, kecing blay. Bari kata kecing tray ke bangila tray ngini i kita kisah, amen. Kwa bani iki kon pateng. Begini rikin long syakri ba crowd jong blay. Amen. Dala apoy sa beneng katam dan interest yo. Ta la ya la ka jong kata. Reda i ka do. Kat benang Islam kan i ka buram ka jong blay. Paka babel ka ang bo Abraham ula temen. Bo blay ula kerku yo. Hagiai. Kiai barok blay fitep namar bo Abraham ula yo ben bam na to pu ula yo ben diru na ka kuri ya ka bo Melchizedek wan ban terwa ya u. Takadau belai udah kerku. Barang Bible fin ibu bala kerku do. Udai bi wa Abraham. Nauru ki mi ki kon pateng mo. Kami senon da kari.
Kari Israel badai hang ni hari Israel ya ka bau blai uan lam yu kon jong u. Namar ha kari Israel la ai ya ka jing pen pau. La ai ya ka jing ya thu lupa. Lamba ka ni ka tien ka bukot ka jong u. But u eyes non yu kon jong u hari Israel. But ka jing pen em u Jisu ong kawan na ki Jew. But day na ki Jew. Day na ka long ying. Ka jong u Jisu. Day na u. Ya ka bangiyo diang ya ka jing pen em bat ka ni ka long yeng ka jong Abraham. Amen. Balai namar ulo yo bam yo to kupu. Baru yo di eta ka kuri. Naga kti jong Melchizedek. Ubolong orang ba leng do jong blai. Ba utahi udai we u Jisu. Kalau don lupa ka jing pen pau, kalau don lupa kata ka serngio, ya ka bangajui kai, bagani ka testament ka batmai, ka dei ka mat ka jong trai ka bangila ban kta ka bangila ban i, andai ka testament ka berim, ka dei tang ka serngio ka jong Kris. Wa Abraham udai ha ka dor ka jongi. O Melchizedek udai ha ka dor u Jisu. But u Abraham ha bola terwa, u Melchizedek u Shem u bam, bo uda kerku u Melchizedek ya u Abraham. Pilaban Shem ya kata kalau nong kaba kano kat sao kada kot kaba kat pra naga Genesis tongan pulih kau ngomni kekhtian ke jong blai. Bat Melchizedek usim salam luan lam yukpu bat ya ka sawan. Bat along lendo jong blai bahalor tame. Uteu la kerkui baulang. Tolong bala kerkui Abraham. Nau blai bahalor tam utrai ka beneng ba ka kendo. Batulong bala kerkui blai bahalor tam ubalai tino iginong shon jong me ha kikti jong me. Kan mau ni gawai? Haba ngiken mau gading pna. Haba Abraham ulabam uladi ulabam itu kupu uladi itu kaum sawan. Melchizedek udah kerku ya Abraham. Badam tanggata wong hang niru lai tino ya kinong shon jong me haga kti jong me. Amen. Lai tino you know ya kinong shon jong Abraham haga kti Abraham. Kata ka de jing shisha habang ibam na kamit ki jong try. Kabaneng kong kalong bau try wah hengi ya ka jingem wah hengi ka jing suk ya ka jing kemen ya ka jing kerku kata ka de ba ka jing pen khia akamet ka jungi ka ba ar u try u a hengi ya ka jing job ya roi try ba kata ka kren mdei bangi sukan mau ka ding pna ka ba ar ka kren bangi ngidei ke blaya te jutang da ka snam. Amen. But ha ka snam u Jisu kadon ka jing job. Bada bangi don ni kasna mu Jisu uksot udai wala syarem ka jingyap ka de wala syarem ki bor jing dum ki wala syarem takadaw ki banget phim dei ban shep ting ke ro. Amen. Pio benta na kami ki jong trai fidon ha ka jutang ka batmai. Bakani ka jutang kam dei su jutang ka bate parabrio. Mdei bate ubrio badu blai re ublai u ya te badu ubrio. Ni klem le ye. Dei Jisu uba pen mi ka snam ke jongi. Ni klem pen mi la ka jong ka snam ke jongi. Re dei ma uba pen mi la jong ka snam. Bakani ka snam ka de ka jutang ka batmai. Bakata ka jutang ka long ka jutang jong ka jing job. Ka bawa hengi. Ka jing job ya ka mangi job ya ka jing yap. Bangi job yu nong shon ngi job yu baman ngi job yu ka jing le jong ka jing im. Ba way uba don uba bam yu kupu. Ba uba di ka snam pidon ya ka jing im. Pidon ya ka jing job. Hallelujah. Barok pidai ki kinong job. Fim job mentah, pin job lesai. La fim job lesai, fin job lesisngi. Hendak ke sapoi ke por pin job bet. Amen. Dan jingele, haka jim ke jompi, utrai un ai fi ke jing job. Haka yo ka hat kamlong, pin salong, pin sekalalong ki malik ki bahaya. Iro itrai. Abraham dibeduk berspa. Tading ta utrai ukwa ban penpau ke borom jung deh dua lapoi beneng mengi ukwa ban penpau ke borom jung na do bangidang don hang ni ke pertai. Amen. Amen. Pikwa ban kerkui ki kon ra ki layap.
Aku abang ifi kata kam de gerkom ke jong blay. Blay kwa ban kerkui ngi na do mengidang im. Amen. Amen. Tadi kita abang iskri utrai ukwa ban kerkui ngi ki ai baro. Amen. Tadi kita afishim ya kan ke jingkhawai utrai kan ke sikin mau ka banengkong ngkin mau ya ke ai ka bang yo diang na ka ding phna. Amen. Jingkot jingkhia vipang sitom sim di da ke jingat kan mau mentu ke singi dan mau I Mary I bam itu ke sia sakut rendang anda ha sim ya ke jingkhawai utrai usia kum tu mi na rendang. Dan siway mo I basyan I mlaya kejat jing I kapang I gini khosiu I pang hadian mar sendap di ke jingkhawai utrai I layo khia ka kejat jing I kalak khia. Amen. Namar habang ibam ngi akses ya ka tai ka bau trau la pendap ha gading phna. Ladang imbam kata kam trikam. Tadi ing tangi haban shim kenang ba kata ka jing pendap ke jong trai kan rung ha ka jing im ke jongi. Amen. Tadi ing ta kani ka bang ngi le kam dei bo pha mano pha hi utrai ong bam ya ka do namar ba ha ka do jonga la ba ke jing pang jing crow jing stam jupi ka ba kenja do le si kata ka jing ku slide jing ke jing pang ka men sim ke jing ta ba ro bam yo ne ku piok ya. Amen. Finyo ya kata ka jing pen khia bat habang idi ya kasnam jung yo e jing em yo e jing kemen yo e jutang betmai ba kata ka long bang yo e jing job e jing yap ila job you can only bor jing do ma jing jing baro. Amen. Balai ibam jing khwai utrai ka jing khwai utrai ro em ka dei kata ka bapin kan mau yangi bagi dei tang kita ki blasus pa ki la ban bam na ka jing khwai utrai bat kini ki blasus pa ki long kum ka long ying ke jong utrai. Amen. Ngi hang ni ngi wan ngi long kum shiyeng ngi bam lang na ka miet ke jong utrai. Hallelujah. Ngi dei dam shiyeng family dei na i roi utrai dan na pedeng sifi ang am dei family bitai oi ka kur ka baken jado tingim dei ngi bun ki kur hang ni mo ki kur ndai kan mau ikan ni kawai bagi gidi kikur jong jengat kata kadai ka bakham kong san ktin jublai ka ongru pinle kam ba ya kita ki badai na ka kur jong ka jengai don wi ong yanga da pastor da kren no phi kan ka jing kren ong abalai ana ngapaj am ni kam tam ni kristan na da yap pramar jannam julet na da yap tu pramangit na jengai ka no ya let bet ote ka bible ka ong hablai kam hai kur jengat namar mdei mengilong kur tangan ya pertai hendring ngilong kur habeneng ngina don lang habeneng ha ka family ka jong Jisu bangin don badu sebam jekut tading ta kum ki kur jong ka jingat ngi hap ban snow tu habang iwan ban bam ya kan ka mi jong trai latte song yangi ha ka ta ka jingat dei. Amen. Para beriau balate song yangi ro ha ka jingat dei bu trai. Tading ta ngim dei wen set kelai wei ngim dei wen isi wei namar ngilong kom sieng. Amen. Ka yeng ka ba mdei ka ba kenja do ka yeng ka ba kenja men sim. Tading ta ka men sim ngihap ban ya dei. But haga do ro ngihap ban ya dei. Amen. Eroi try ngi dei ye ngiwan ha ka fellowship ta da la khot ye ni ki fellowship ngiwan ha ka fellowship kom si yeng bangi wan ya bam lang nakamiet ke jong trai. Bat kandi kam kutang ni utrai wang kum no. Mungkin siya bam RUH ke hima ke jong u. Amen. Kita kiwidon mentalang hagata kalong yeng ngin sayadon mentalang banya bam lang ha ka yeng ke jong trai. Kani kam kut ang ni. Ki kani percaya kan kut no. Kabayai continue siya benang kani kamiet jong trai. Amen. Barokan kut no. Everything will cease. Barokan kut no. Kajingalap kan kut no. Kajingaslok kan kut no. Katakan jingkai barokan kut no. Mereka ba sa kadai tang kami ke jong trai. But they hang te utrai unsa siang ni kami hakmat jongi. Ya ka bangin yo banya bam yang batu. Tading ta utrai ong kata. Kanu sin pi bam. Kanu sin fi di. Tole kan ni bafin kan mau ngatat undangan wan ngin kan mau ya jing wan ke jong trai maur la jan wan mandala wan ong kan ni de miet ka bangin ya bam ta ban ngan se bam yang andala poi kata ka por. Amen. Iro trai badin ta ko abno fi ni ka sngi
Kan ni kami ki jong try. Kapen kan mau yangi. Bangi day ki brio ki balakar ku dau try. Iroi try. Abraham ulabam uladi ulayo ki jingkar ku ki jong play. Tading ta ubalam wan bantim umla bantim ye kita ki balakar ku. Umut bantim ban manu kerku. Soitan umut bantim ya fi. Ime imut tim ya fi. Pa jong ngala kapor ba ngala mi balang tu kapor kiong. Mensa dukso mensa krong. Ngala suma ba tu kapor. Yo krong sisane. Mau belai pen kelaya kata ketien ke jong isya ke jingkar ku. Ngakan mau ngatiet kali temai. Ngam juga tiet kali temai pen tiet bi pa te yang ah. Ngayon tiit kali temai payong boleh kerku mo ya me. Tagay kata, kaya baka percaya ka keren ya pi ka kalakong ponglut. Amen. Kamut tim pilang jingkerku. Tagay kata, siya mat tim mat telam lele. Setangkat no kini i jingkerku ke jong belai kini i pi kampo de, pi kampieng de, pi kamitenat de banyak borok. Terdaw kinsa ongkom ni dan tisin itu kena ngikindu iba hakapor bi duk ni judan makin snap ri. Tu hadian dalam ruspa dalam meeting hayem kiong ladam dan utu namlong. Nomor dia main sponsor. Terdaw ki buram hanulai badanar. Tadi kata firu hak bon kinar, stodam. Bagi bahayeng kita ban pendam akhmat jong fi. Iroi trai, fin rispa do mapi. Ki bahayeng mensyaki kem kato. Hadian begitu lam dan kato temlong. Iroi trai. Namar balai, bau belai un penkala. Namar fidan bentah kami ki jong jingkerku. Amen. Kani kami ki jong jingkerku. Tak tahu pi bam dak sini wat jubam kom tu bam dong bam ni kum. Ngayon diang ya ke jingkerku, yes Lord. Ngayon diang ya ke jingkot jingkhia, ngayon diang ya ke jingem, ngayon diang ya ke jingkeman, ngayon diang ya ke jingsok. Pidi ke khuri, ngadon ha ke jutang ke betemai. Kamdai su ke jutang ke beriam ke jutang dak senam, uji sebab pidi, ngayon jingem, hallelujah, thank you Jesus. Ngayon ya ke jingjob, bamdan mano balak ban pendrem yang Amen. Tadi yang ta fidiru. Baik langi para marjan ingin saya di rumah dan pastai. Amen. Ndai bekut no tang ni, ranginya di dak jingkeman nomor kam kut tang ni, ndai banginya di ru isatai sejerong pada bangi di kum siang. Tadeng tak tin joblai kong apa pi wan syakamiet pihak bani upper lock tak na ndai bangi marsenyo ba am di no hakamiet tas tu apa syong hakamiet sebab udan ukpa hak bandoi swa bakisia ba am lang jo kapor. Tangi ngine bam aga juk kapor ngine di aga juk kapor di aga jingkemen aga nei sengi namar gidi aga jingkerku ke jong trai amen tadeng tangas kemen ba aga nei sengi ia don kat ni bang angai ngine di aga jingkemen bu trai kerku ba bi aga nei sengi un kerku fi pangam fi di aga nei fin kia bet ngas tu trai ong pi bam nu kupu aga nei sengi pi dan jingpang BP jong pi kan biang no. Buat nak pang BP day, pipang sini day, buat. Menang yo thia, menang yo dem, teng kalong komno tekamet ke jong pi pan thyroid ngong fi kan ke sengi fi bam ni kepula yo roid. Thyroid la yo roid, hakiki jat. Tegere kata fi yo ya ka jing pen kia, amen. Kanono jat jipang pipang sengkai, pipang kok siu, pipang kamet, pang kapat, kamet temo, kapang mai te, tang bang anget apa pibam da ka jinget. Trau le da ba ya ka jingpang jo fi ya ka ding pna. Pipang jingpang yu pidon jingpang ulcer, pidon gastric, pipang ani susu tarbet, bam da ka jinget ni ka sengi. Maru blai la bo ka jingbam ba fin bam lo di jingbam. Mentam buon ki brio te ki pang doktor mlong bam ka tu da bam syaru mlong de. Ni la su la thar teng la kroi pren teng lai. Ribam la ka jinget ya ka ni ka miet. Ka strik Entah sengi la lai. Kpo jfi ka besu, kpo jfi ka bapang, kpo jong pi. Le si ki dan ki ulsar kpo jong pi. Pi bam ni kpu ka ulsar kan kia. Amen. Wat ka kansar kan kia. Haga kertengu Jisu leng bau ni kpu. Iroi trai. Banganget ya kata. Pi kuslai. Haga jingem pi syep tieng.
ting pi artatien tip melongom no ke GM jonga akwa banong in VVD ini ke khuri ke jong try lati kena pinyo abe ke jing job amen ki bri bel asni pi hadin ke sakar khu palat ya vi tagade kata utrai jangi utrai jangki kamba amen tarau kani ka miet ka banginya bam kani ka sngi mdei tang shubam la shidi ko rukom ya bam man lo benai re man ta ka sngi gin bam ta ka jing sung tho bang utrai nga bam yu ne a nak kemen siang ayo diang ya ke jing ko jing khia ngayo diang ya ke jing job ngayo diang ya ke jing im ngayo diang ya ke jing kerku na metrai bang ya bam lang kum sieng tading tangi nya don lang kum ni amen hado ke sngi ke jing wan jong trai amen